Kublai pi baro ki subscribers bat ya baro ki nong page ya kan ke video. Ka sunjuk ki rang ba snong jong ka dong nong try sepni menta kasni ka ba live wi trik jong penai Julai 2008 kala penlong ya ka social work ban maramot ya ka surok na malang kona shalang dong dai ha ka ba baro ki nong ya lam jong ki snong na ki khatlai tli ki snong ki le yami ban pen bahai ya kani ka surok kum ki sodar snong bat ki secretary jong ki snong kile yami renti ban poi sha kani ka social work bat ki nong yalam jong kani ka sunjuk harengkat ki riurang pa jong ka dong kile ud ya jing sniu jong kani ka surok bat ki labu ki jing keliru ya ka sarkar halor ka jing jak klep jong ka skim NLCPR kabana banda para malangkona shalang kabadon sanpoar kilometer kabala dep banbu maunorim haka arpuwi trik jong ubanai September hajar khat da usri Francis Pondit sangma ubadai UMLA uba umentri uba bat yaka parliamentary secretary bat kila udru kamtam hakmat ke sarkar yaka jingpun slam ban pentri yaka surok PMGSY na malangkona syabamel bat ke PMGSY na nongjeri syamau semai kumta tongni sngap yaka jingkren Nagaliang jongi ki nong sensar sinong ha ka thain langnong dai ka bala ai kerteng ka sunjuk ki rangba sinong dong nong trai sengi ha kani ka sngi ka bamenta ka balai poetrik jong benai Julai snam arjar arpoi nila organize ya ka jingtrai social work ya kani surok ka ba don 10 kilometer na malangkona hadu ha kani ka jaka hakaba ngihab ban sim ya kani sinjam kadau kalong ba kidon kibun ki jingduna wai balai ngihab ban organize kani social work namar ba kani kalanti ka ba ngi try social work manta da kadong bar ko wai ni iba kala dai ka por ba kani ka surok manta I kumba satang sipang por kikali kiba daya nangni kimla shu ban ya kiba niha ban kit kierbam tierdi na asam nimla shu ban ya namarba kila thliu ki surok bat kilron kiba la ajot seba palat kumta ngila organize yakni ka social work menta kasni banyarap ya ka thain ka dong ga jongi khamtam yu pajba kum ki rangba sinong jong ki khat light li ki sinong ki badon haka thain ka jongi nagaliang jongi ki nong yalam jong ka sunjuk ni ai khublai terpang ki nong yalam baro ki bala ya poi nadu ki rangba sinong ki secretary sinong ki bala yawan haka ni kasni kabaar kabangi ni kwa ba yo jingsai nagaliang jong ka sarkar badan burom kaba sensar ya kani ka stir ke jongi nibu ya kini ki jingkali ki ba ni kum ki nong sensar sinong ngim smotho shu yaki jingpel tray yakani ka surok kabanang kong kaba ngi sa umdum hadu kani ka por ki ha ka lai arphuai trik jong bnai September hajar khat u MLA jongi local MLA jongi ubadai ru haka juko por parliamentary secretary to the government of Meghalaya u Shri Pondit Francis Pondit Sangma ulwan pli maunong rim ha kaba ayaka surok na malang kona syadu syalang akabadon san poar kilometer barka jing pentrei yakani ka surok kalong tang 10 kilometer haduk menta te katkum kidak kishin kiba ngiyo I bayakani ka surok kabala pli da utai nongmi khmat jongi I kumba kala jano namar banangni syatei sakhmat la simno dakawai pat kaskim ka PMGSY bat kajing pentrei kani ke surok I kumba kala ja klep bat lada kani ke surok kan don kumbala produk kumbala bu yene maunong rim kalong kajing kerkhu ya ka than jongi ka badaya na malangkona syadu salang kumta ngi kerpat ya ka sarkar ban ajing syai ya ki nongsen sar snong jong ka dong nong trai ber kowai
ban ajing pensai syanu kani ka skim kalaja manta nang ta ka ba ar ka ba ngi snolngo kum kinong chansar chnong jongka dong nong trai gidon ki surok silamper nangne syadu malangkona kila khlaulut ikum bom don nong sumar ikum bom don nong masterul bapun khoj ba sumar yaka tengi kwa banyo jingsai syanu ki masterul ki badai trei yakani ka surok hatu ki sim tulop ne lani don kanu ka jingle salandet nakaleng jong office badon burom jong SDO jong iru Sengoba ajing syai halor kini ki benta ki bangi ngilap hagani resmi. Nang tak balai ka bangi ya kendo. Kalau bakini ki art ki jingking ki badon 10 km. Kidai ki surok ki baladap sansnem mansua. Hadrai ka black topping ya kani kam tray kam. Anda ngilai kendo ya kinong peniat ni kinong pet ya kani ka surok ki ong ba. Kani ka surok anle hadin. Kata ka hadin lanon pentray kam namar manta kani ka surok ladap manta la shipos nam. Temano ban sim dikit ni ban siang rong ya kani ka surok ya kini ki jingking artlik badon hakani ka surok namar kini ki long jingwet yangi kumtangi dikarpat raka baburom ya kinong penya ki bedai khmi ya ka surok PWD nado estate engineer SDO ngoba ajing sya yangi mano ban sim jing bakri ya kini ki jingduna ki bangilap hakani ka surok ka jingja klep jong ka skim san 4 kilometer namalang salang nangta ka jing bom tray bha kini ki master rule ki badon ki batre ya kani ka 10 km nang ta kani ka jing bam siang rong ya kini ki artli ki jingking ki balong jingwet ya kaya kayeng jong ka dain ka thain ka dong jongi kumta ngi kwa banyo jing sai hakini ki sni ba mantahi lam kumta nakaleng jongi ngi ha ban ya chakmat banwat banyo ka jing sai khamtam nagabanta ka roi ka par ka ju ong ka don ka jing ong jong ki babun balang usurok dei ka surok ka dei budlum nagabanta ka roi ka par jong kadong kathain bar ko wai hanrei kani ka jing ong kam tre kam ha eru namarba ya ka surok jongi i kumba ka sarkar jongi ka le kmina ya ka thain dong trai ka jongi sanu kinong chimchar ki ba wan san snem pangsisin banwan pan jing kersan nangi ki pajba manta andaladei layo sarkar lasensar i kumba la klepno ya ka jing le bha ya ka thain ka dong ka jongi kumta da ka bas ngosi kum kinong chimchar snong ni penpau Syakhipi ki pajba khamtam ni dekarpat ya sarkar bansim jing ba khai halor kini ki jingduna ki bangilap kum kinong censar hagani gapor khulai sibot ni don hangne menta kum ki sordar ki secretary snong haka setri jongka sunjuk tirang ba snong nong tricep ni na gabanta banyami pajba ban maramot malumala knak kum ka jingerap na gabanta upajba nong snong ubalaik bawan bakit baba lengba kan ka surok ka baladiap siang rong na malang hadu hang ni ha jingking ka bangi ni yang menta ka bathau ban lek syadu bamal te ka jing thmu jongi ka long ban yarap yo pajba namar hadin bangila ngila lek hang ni ngilap ba ka surok ka baladiap siang rong tang hadin arsnem lami khendau kalong kai ka ba sngosi ban pen pau pajba kumni nakaliang jongi handrei nagabanta ki jing sisyahi ngi haban penpau na market kum gi jing lap jongi baga surok baladiap siang rong tang hadin arsnem lakalak ndo biang te nakaliang jongi ni penpau si sarkar balai hato umdon nong pek ne nakai kadau ngi kwa ru baga sarkar kanwan pek wan khni khnang ban like naga jing sya keno yano re te nakaliang jongi ngi don hang ne nagabanta kajing thmu jongi nagabanta ban yarap yo pajba nang tas kawai hadin bangiwan hang ni ngiyo i ya ka surok ka ba dang pentrei menta ka surok PMGSY ka ba tho na malang kona sebamal ka bahabat pentrei 10 kilometer hadu lang nong dai handrei kalong ka ba sngosi ba ki don artli ki surok PMGSY ki ba pentrei hagadong jongi kani kawai kabaong na malang kona sebamal kabapan tray 10 kilometer menta kampadep kajing tray kadang yaj tang siteng katkum kajing antat jongi kajing siang rong hi kadang dep lekumno tang ar kilometer tam khendiat te nang ta hadin bangila pek binia ya kajing pentray jongi ka surok kampen hun yangi kawai kajing duna ha kajing he katkum ka signboard ka balatho nang ta ka rukom siang yakimau yakisiap ro kampan hon yangi te dai na kada daw
ladangin pai ya karukom pentrei ya kani ka surok sngo kumba umdon nong pek umdon nong khmi tene kaliang jongi ni penpau ke jing sngo si ngim kwa ban yo i ya ka surok bala siang rong tang hadin arsnem an kala khandauno ni kwa ba ka surok hadin bakla dep siang rong kanlong ka surok ka bas kem bat kanlong ka surok ka ba pensuk yang ni upai nong song snong ubadon sia kani ka thai tingi kentu ya ka sarkar baka dai ban pentrei no wud Knang ba kanum don kano ka jing tray torti lane ka jing tray bom larkam na ka bantaban pentrey ya kani ka surok ka batho ka baong na malang ko na siya bamel nang tas ka baarpat ngikwa ban penpau siya ka sorkar hakijing ya day bat ka surok PMJ suai ka baong na nong jiri siya mau sumai ka badon tang kilometer steng na ka bantaban pensiang rong laringin pai kani ka surok ru kalong ka bas ngausi yangi kum ki pait nong song snong ki bayaj lang ba jong kani ka surok namar la arsnem tam menta ban pentrei kani ka surok hadu menta kat kum ka jing lap jongi la siang rong tang cispa metar tam kalong ka jing le ran yangi habingiyaj lang ba kani ka surok nalor bangi haben yaj kejat ar lai kanta haswa bingin poi kani ka surok adin bangilap niyo i bagajing pentrei kani ka surok ro kampen hon yang upai ba kajing duna jong kimuri kajing bomdon kinala khamtam ya kajing pentrei suki ya kani ka surok PMJ swai ya halor kani ka benta ngi kentu ka sarkar snobha ban pentrei no wud ya kani ka surok knang makan long kajing yarap na ka benta jong upai ba blai sibon